Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka Dorbar Shnong jong ka RL Ïew Rambrai kaba don ha West Khasi Hills District, ha ka 23 tarik u Ïaïong 2020, ka la sam duh u khaw sha baroh ki paidbah nongshong shnong, ha kum kane ka por ba sorkar ka la khang khyrdep ïa ka shnong ka thaw, na ka bynta ban ïada na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus. Ïa une u khaw ba la sam sha baroh ki nongshong shnong, la ai sngewbha da ki arngut ki rangbah jong ka shnong, kiba la tip kyrteng kum u Bah Bulstarwell Marbaniang bad u Bah Maya Nongphut. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong ka la rai ruh ban sam ïa une u khaw sha baroh ki nongshong shnong kiba don haduh 160 tylli ki rympei ïing, khlem da thew ne peit shiliang khmat ïano ïano ruh. Na ka liang jong u Secretary jong ka shnong RL Ïew Rambrai, u Bah Wimstar Mawtyllup, u la ai khublei ïa kine ki arngut ki rangbah kiba la kloi ban noh synñiang sha ka shnong bad la kyntu ruh ïa kiwei pat kiba don lad ba kin bud ïa ka nuksa jong kine ki arngut ki rangbah, khnang ban ïarap lem ïa ki paidbah ha kum kane ka por. Sngewkmen ma ba ngi la ïohi ba ha shnong jong ngi tang ka khaw ruh ngim ïoh shuh, te dang don ki briew shnong ba dang sngew, dang don kum kane ka mynsiem lei. Ngi sngewkmen. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei uba la pynïoh ïa ka mynsiem jong ki arngut ki rangbah jong ka shnong, i Bah Bulstarwell Marbaniang bad i Bah Mayanlang Nongphut, ba la noh synñiang sha ngi ka shnong da u khaw uba mar 20 kilo shi ïing. Ki longïing kiba hapoh jong ka shnong jong ngi baroh ki don kumba 160 tylli ki longïing. Bad ka jingpynbeit jong ngi ban sam ïa une u khaw ka long ba ngin sdang na ka Block 1, ka ban bud sa ka Block 2 bad Block 3. Te mynta ngi dang sdang ban sam tang ïa kane ka Block 1. Te ngin sa pyndep ïa kine baroh 160 tylli ïa kine ki lai sngi ba ngi sam u khaw sha baroh ki ïing. Khlem da thew ïa kiba duk bad kiba riewspah namar ba ngi shu sam salonsar bad kyntu. Ngi wer ngi kyntu khamtam ïa baroh khoit ki nongshong shnong kane ka dong ka thaiñ jong ngi shane ka thaiñ Rambrai, kiba don ka mynsiem ban ïarap sha kiba duk kiba kyrduh baroh. Lada ki don ïa ka mynsiem kaba kum kane, nga kyrmen ba kin shim ïa kane ka nuksa ba kine ki arngut ki rangbah ki la leh.